Kajing syong kha pathar jong ka jela meklia klalong ka bapalan ka bakim khenshu ya kariti karustur jong khasi jantia ubhoy langam maram Reladangi phaidin khendiat shaki por ki balalait ka jaj beru jongi ka khenkin tang bha ya ka syong kha syong man wat have dai bat upara kasiru kida khen kida jit la ka dai ne kalaj kalenti jong ki arliang kur arliang kha hoaj ngamla banlen bahadu menta kidang don ki jaj khasi ki badang khen kentang ya ka kam syong kha syong man hanong kendong kidang khen bha ya ka sang kama bani syong kha rei babun hi hakane ka juk ka bamenta kira penja ya ka dustur khen kentang ya ka syong kha syong man ladai hasor ne hanong kendong namar ki kimi ki kpa tang bala imon briu namar ba udon ka spa la udai udu khar ne udai uphareng ana ununu khlai jaj ila munjur la ka munjur kim apshu ya ka jing munjur jong ukunyi ukhlai kawai ka dai ba ya ka bor jong kunyi ukhlai kila khendau thala hakane ka juk jungi ka bamata kumba ka pau hakini ki khendiat singi haki khubor tanglai benai wan trebelai ubar jela ki thai ka si jente hajungi kila kloi pe poi kha ka jing lengkar ka syong kha syong man ki thai ka si jente hajungi kalalong ka bapalat lengba ka jan kersya jong ki thai jungi ki ai bori umandar banlong trai khli hakane kari ka ba ije ka jungi ngam kno lut yakin thai bakilong kumta harai ki babon hi ki don ki bok kum kita ki thai ki balengkar ka syong kha syong man ngasupun kan mau baka jaj beru Israel ka kni ya ka syar khadar na kari kanan kadai leng ba ka syong kha syong man bat ka khai ka patang hakawai pat kalyang ngamla krem dai ro ya ka than sep ngi jong ka jela ki bahap nadu mairang nong ston mokorwan kini ki snong kidang kham duna ki khla jaj bakin yo syong kha pathar namar ki snong ki thau ki bahaying asen kimpat priang ya kata ka globalization meren dane kata ka juk syong kha pathar bat ki wei ki jaj benreu namar kini ki snong ki bang kedau haneng kini ki snong ki balada don ka kenthai ka ba syong kha bat ukhla jaj ka snong ka ba snong ka kur ka taj kur ya kita ka kenthai harai ngala abon ong hak rilum khasi janja kham tam haslong ki benta jong ka boy yo bon hi ya ka syong kha kat bomon kim khen shu ya ka kentang ka kam syong kha syong man om dei banga ben ya ka ka risol ya ka ka sor shlong henrai kini bro kidei kat kum ka jing lap hi ki jongi ki bre asor shlong le wat ban kren ya katin la jong kim kwa shu babun kila kren ki wai ki kitin kum kitin pharang ki kitin nakhar kitin hindi kini ru ki dei bangila lam jala ki jong skor ngala ban ong ba kila sngo sai palan kila ibe no ya keriti kedustur ka kentin kan ka thli la jong ken mau ba ka kot ki khana ki nong tenmen hakit tenom supring uhanyo trap kabala tho do bobu e dakhar kabala tho do bobu dakhar e western ka ong kanu ka jaj beru kabala lendet bat nyoben ya kariti kedustur ka kentin ka thling kata ka de ka jaj beru ka ban sajar ngai kloi nakane ka sla pathai kublai shubur